Kawai ke kena kan thei ka batang khat saus nem karta kala sha sumar ha kawai ke hospital ha Mumbai ha ka ba na sha tang ya ki doctor kan thei bat ki police kan thei bat tang ya ka kan thei na ka banta ban khoj kata ka batan halan tet chang ka nei kan pan lang ya phi ban snyo lungo anamar khat ar ngut ki breu kilale be I chot eka hatu baka nut shu ban ya chan bat ki shinra Yang snyo phai vi perlok sha kanai ka story ya kumba philatip da ka page ya ka thumbnail halor ka kanai ka video mta ka snikan long siphang ayu te yang ni snap no kanai ka chingya thau khana kastang na ka wai ka thanat pulit haban wadi haba ka wai ka long kumi badu lok jangka ki poi hangta ban ujor baka khun jongki ka badang khat saus nem karta kala cha na la ying bat kala cha rnga ka ching shisha Kabadan salandat jong kanai kalong ba kanai ka khana kala laj bani kanru ya upara lap jongka ha station rail hapunai khlem da pentip sakiba hajing hasem jongka te onda kala po ha station rail kam sim la yo I yala upara lok badan hajan kala langkum ba ula thok yaka bat sum la po sata haden kata kanai ka khana kala stang baniam bat kala shong ha kaliang wei unong nia auto ula yo I ya kanai ka khana ulawan hajan jong kata ka khana bat ulas tang ban kali yaka mano badan rangkat bat phi balai phi yam kum nei kata khana ka pan I ya ka jingshan ya khandiat ka ong ya u ladon uwei upara lak janga uladai ban wan ya kantu yanga hanrei ngamla ban yo I ya u hang nei manta lada phi yo I ya u shano ru snyo pa ban tip yanga utau auto driver usnyo thu ba kanai ka dei ka khana bat hangta ulas tang da ka ba sim ka bu ya kanai umi no nang nata nakata ka station rail haden siminit 15 yang ba ka auto jang ong ya kata ka khana ngayo I ya upara lak jang phi uyeng halan ti shaden usnyo le ran sibun namar kanai kadai ka sen ka ban kong la ban poi sapi ha ka por ka badai ka khana ka badang khat saus nem karta ka shania ha unong nia auto da ka bayam bat ka kiu ha ka auto haba uyo I ya kanai bakayam unong nia auto uterwa yaka bat kata ka khana ka sim kalo ya ka bilor bat ka di ya ka tang sumut mi na ka auto unong nia auto ula kem yaka bat ula bu yaka ha ka auto bat ula yalam yaka sha ka wei ka khlau ka ba chingai na ka nong ba bat hangta ula le be I chot yaka ha ka sen ka banang kong ar kanta kalaya ha ka nei ka khlau bat ka khana kam sim lala pansyo tho kumno kanai ka chia yaka kumta haden kanai unong nia auto ula kol ka to ka nengut ki parlok jong ki basa ha ka we ka hotel bat ki don khat ar ngut unai unong nia auto ula le yaka nei ka kam kum ka ba sim yaka kamera jong kata ka khana bat ula no yaka ha ka nei ka hotel hangta ki nei ki khat ar ngut ki breu ki la le bi jot te ka khana baro simit kata ka khana kalapan pan timbam dan basngap yaka haden kata ha ka chan met ka babut uta auto driver olawan shaw ya kate ka khana na kate ka hotel ula lej bu biang yaka ha ka station rail hapunai bat ula perkhat ba ka dei tang ka khana kan amya thu yano ru kan lej phai no kloi sala ying bat ngan salaj na ka nei ka chingcha ula lej no na kata ka jaka ta ka khana kalayam hangta te hangta ladan pat salai ngut ki breu ha ka nei ka station rail ki dei ki nong tre ki yo I ya kata ka khana ba ka yam namar ka jingteng kumta ki sim yaka bat ki la le yaka ju ka kam jakhlia bat ka aki ar thosep kunta haden bala le yaki kam jakhlia baro kilawan ra yaka nei ka khana bat ki penlong yaka pansong ha karel ka ba lej pan poi bet sasandikat na punai hangta kata ka khana kam sim la thia ne bam ha karel ha ka jing lej baro sisini ha kata karel kala yayam hanre wala kata ru kalong ka ba phalla balai kala ya kumchu ru ha ka sngi ka babun karel kala poi ha station rail sandikat bat ha ka nei ka jaka ladon uwei urang ba badai upulit CRPF ulayo I ya kate ka khana bat upersang ban kren yaka nrei kate ka khana ka teng ya kisenrang hadu kata ka phetno na bat ka ong ye Paphim dei banwan chajan jonga hangta ladon pat ka wei ka police officer kan thei basnyau thu ya ka ka bala jia ya ka te ka khana pat kala pej bnya yaka ka hiar na karel bat ka shong ha ben ka ba don sakaliang ka phone ya kinong tre jong ka tanat dei ban pej ya ki khana lawan ka wei ka kan thei na ka children
welfare kala boy bat ka persang ban ya keren bat ka hanrei katai ka khana ka kan taj ban ya thu wat tang ka wei ka jing tip ka bania teng ba ka ju ka jing chia ka la ban chia biong ya ka officer kan thei ka long ka ba start bha suki kala job ya ka do nu jong ka ta ka khana bat kala pan ngaj ya ka ba ka dan rangkat bat ka bakania lam ya ka shala ying bat bakito ki bala pan man saw ya pi in ya kan ru ya ki jing pan system ko ba pura den bala pentik kena yakine ki eki kata ka khana kala ya thu ha kata ka officer kan thei ro saphang kumno kala lej pan ya kan ru ya upara lok nang ta u nong nya auto ulara abor ya ka bat ya lam ya ka sakhalang bat nang ta sakhat angut ki bru ki la le ya ka ne ka kam jakhlia bat ka na ka liang jong ki pulit jong ka ban wadi ki dang thwet ya ka ne ka khana ada ka ba lango sano kala lej ki pulit ka syndikat kila phone se ki pulit jong ka ban wadi bat kila pentikna badan ka khana ka bayar lam ka officer kan thei kala kit khlai ban yo ya ka ticket na ka banta ka thei ka khana am lej na syndikat sa Bombay andala poi ha Bombay la panthia ya ka thei ka khana ha ka wei ka hospital ha ka ba tang ki doctor ka thei ki officer kan thei bat wat ki nong trai pun khuru ki long ki kan thei hapo na ka liang jong ki pulit ka banwadi ki dang trai sitam panlap ya ki ne ki riusnim ki pulit jong ka pune rangkat ki la talasi ya ki dur pelasan na palat chispa ateli ki CCTV kamera haden kata ki la lap ya ki dur jong unong nya auto ha ka ba ka thei ka khana ka song la se ya number jong ka thei ka auto na ka thei ka dur haden kata la aya uta u number saman la ki thanat pulit batang hapo khandiat kanta la lap ya unong nya auto ta ki pulit hajan ka station rail jong ka pune batnang ta la kem ya unong nya auto den bala sho ya uti unong nya auto ula pan pa ya ka kerteng jong kita ki khat arngun bat ki pulit ki la lej kem ya ki khat arngun la kem ru ya ki nong trai jong ka station rail hato para la kumno pisnyo ba ka ne ka khana kala yo ya ka hok ka ba pura na ka manta ka e ka bala jia ya ka na em to pan tip yang i da ka ba comment ba like subscribe